She's the it girl, she can't control it. She has it. Ka Alpha English Higher Secondary School Nongpo Ribhoi District Kabadei ka way na kislam ay jingnang jing start shikikna puli kabala pau pha hakathain Ribhoi District kabala jusei kikna puli kiba start bat kiba wan bha shakman haki examine ba pher kaba ya kane la sakhi biang hakane ka kanti hakaba kikna puli jong kate ka school kila pas bha haka examine HSSLC jong snam R1000 R phaulai haki Kyrdan ba pher bat ka ba khamsngo sarong shushu yakate ka school kalong baka way na kikna puli jong kate ka school kabala yale yaka examine HSSLC haka commerce stream kala pas bha shakman naki way pat kikna puli kibala yale yaka examine HSSLC jong menta usnam kabala tip kerteng kum ka rakhi kumari rai kabadei ka khun jong uraju rai Kibashong basa hakasnong Mauro Ribhoi District kabagate ka khna kalarung hakathup top 10 bat kabala bat sendon ni ka Kyrdan ka bakhandai nakaliang ka principal jong ka Alpha Higher Secondary School Nongpo ka kong wanda hun bla kalapen pa wi ka jingkemen ba ka jingsngu sarong ka bakrau hakaba kalaya thu ba menta usnam babun hi ki khna puli jong kate ka school kila pas bha shakman haka examine HSSLC jong menta usnam bat khamtam ka ba khamsngo sarong shushu bat ka bala kentiu shushu ya ka nam bat ka buram jong ka school kalong ba ka rakhi kumari rai ka bala rung ha ka thup top 10 bat ka bala bat ya ka Kyrdan bakhandai bat shushu kala ongru bakani ka dei ka sin ka baningkong na ka benta ka school bat kumju na ka benta ka dong Ribhoi District hi baro ka way bandon na ki khna puli ki bayale ka examine HSSLC bandrung ha ka thup top 10 bat banyo bat sendon ya ka Kyrdan ka bakhandai Rini nisnyo sarong pakaliang bayi khna mangi mta yo kemungin ju kamyo na ka commerce kamta yo mani dona ka 9th position jong top 10 list jong embos meta ka slam ka common stream te nisnyo ni aingo yo blay ni aingo ekini ni ai kublay kino hikai ki ba Kyrdan borba ki trace tom jongki oi ka resort jong commerce ka bha meta slam kina ki abun be pas bha ki ma su ki score ki pas ki biang ba te kam tam ye ni Rakhi Kumari Rai ni snow the not sure me I could lay the jongi ki trace tom jongi bila ban boy kan ka position but kum jo ikik me pa ki ma Kyrdan I am ta im la ban don ni school mai dang don sessionong te ban abi I kolong wisdom ndai ni I could lay kino hikai ki ba trace tom but nga syam hi ba kapor kan boy hi ba ni nang ni sakmat ni nang kam kiu ni nang kam don shushu ki kena ki ban don ki top list number ba ki kena ki dei ban nang kham su thu ba kin kham su thu ki jin don kam ki jin tracy tom ki jin pule ki jin yakop haki field of studies ba ki babun number ba number hakani ki pse yakop ini numla ban shu ten gem ki jin pule ti ai ku play ye Rakhi Kumari Rai ya ki jin tracy tom jungi kum jo ru ya ki no hikai se simpan kikme kikpa jong I nak bat ni ya kirmen makani ka jing poi jong I Rakhi Rai kan ni ka top 9th position kan I'm seeing ya kini kiwai pat kina ki pule menta ki bilang pule kan I'm seeing ki no hikai ba kinu duk jing kirmen ba kin yo men sim kan ba kina pun shlu shu manang bun ki kina ki ba la ban tristom ba ki bala ban poi jakman te kumbang yo sngo mem ba haka commerce stream bidang bakadang datang first time menta hadu kat no mem kadai ke jing sha kalau Fawat na kaliang ka school minang yo top in fact hari boy kani ring first time when you in the top 10 not top 9 position ndai ko mga on kani kani gentleman ba jing pensional nakiwi gi kena kinang yo ban police competition tom shushu ba kalau we kinang yo shu bandan na kini position ba kam jom ban wanra ikan nam ka kerteng jomki bat jong ka school bat jong ka dong riwai